Blei ïa phi ko hynmen ko para. Ha kane ka sngi ngin sdang biang ïa ka jingpuson shaphang u Mynsiem Bakhuid. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun, Mynsiem Bakhuid. Amen. Mynta ka sngi na ka shithi banyngkong Ïoannis lynnong kaba 4, dkhot 1 haduh 6. Ko ba ïeit tam, wat shu ngeit pathar ïa kito baroh kiba ong ba ki don u Mynsiem. Hynrei to da tynjuh ïa ki ban shem lada u Mynsiem jong ki u wan na U Blei. Naba bun ki nongïathuhlypa lamler ki la jlei ha ka pyrthei. Da kane phin ithuh ïa u Mynsiem U Blei. Uta uba phla ba u Jisu Khrist u la wan long doh, u don u Mynsiem na U Blei. Uta u bym phla kumne ïa u Jisu, um don u Mynsiem na U Blei. Uba kum une u long u mynsiem jong u Khrist lamler, ïa uba phi la ïohsngew ba un wan. Ha ka jingshisha u la lah don ha ka pyrthei. Ko khun ba ïeit, phi long ki jong U Blei, bad phi la jop ïa kine ki nongïathuhlypa lamler. Naba u Mynsiem uba don ha phi u kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Ma ki ki long ki jong ka pyrthei, ki ïakren ïa ki jong ka pyrthei, bad ka pyrthei ka shahshkor ïa ki. Ngi ngi long ki jong U Blei. Jar uba ithuh ïa U Blei u shahshkor ïa ngi, bad jar u bym dei u jong U Blei um shahshkor ïa ngi. Ha kane ka rukom ngi pynïapher ïa u mynsiem ka jingshisha na u mynsiem ka jingbakla. Ka ktien jong U Blei. Ko hynmen ko para, kane ka shithi jong u Ïoannis ka long kaba shai, kaba ngi kwah ban kynmaw mynta ka dei kane. Naba u Mynsiem uba don ha phi u kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. Ko hynmen ko para, haba ngi phla ïa u Jisu, ïa u Jisu uba la wan long doh na U Blei, uba la wan ha ka pyrthei, uba la wan long doh lyngba jong ka Maria. Haba ngi phla ïa u Jisu kumne, te uta u Mynsiem ïa uba ngi la ïoh pdiang, u Mynsiem uba dei na U Blei, ïa u Mynsiem ïa uba ngi ïoh da kaba ngi phla ïa u Jisu, te une u long uba kham khraw ban ïa u mynsiem uba don ha ka pyrthei. Te namar kata, ma ngi baroh khoit kiba la ïoh ïa u Mynsiem Bakhuid, ngi dei ban long kumne, kiba sngew shngaiñ, kiba sngew shlur, namar ba une u Mynsiem uba don hapoh jong ngi u long uba kham khraw ha ka pyrthei. Te da kane ka jingpule na kane ka shithi kaba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong ba 4, dkhot 1 haduh 6. To kane kan pynshai ïa ka jingmut jong ngi, bad pynskhem ïa ka jingmut jong ngi. Khamtam ïa kane ka dkhot kaba 4 na kane ka lynnong kaba 4. Ba u Mynsiem uba don ha phi u kham khraw ban ïa uta uba don ha ka pyrthei. To kane kan ai jingshlur bad jingkyrmen ïa ngi, ba ngi nang pynkhreh ïa ka sngi burom jong ka Pentekost. Bad ïa man ka sngi ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, kum ki khun jong U Khrist, kum kita ki Khristan. Ba ngi don ïa kane ka jingsngew shlur bad jingsngew shngaiñ bad jingsngew kmen ha u Mynsiem. Ba ngi phla ïa U Blei uba shisha, bad ïa u Khun ïa uba u la phah shisha lyngba jong ka Maria Theisotti, ba un wan ban siewspah ïa ngi, ban bah khala ïa ka pap ka sang jong ka pyrthei. To une u Mynsiem ba don hapoh jong ngi u nang pynkhie im ïa ngi, bad ba ka jingaiei jong U Trai kan kyrsiew lyngba jingdon jong une u Mynsiem hapoh jong ngi. Bad ngin long ki jingaiei, ki lad jingaiei na ka bynta jong ki para briew. To U Trai un ïarap ïa ngi da une u Mynsiem, un pynkhlaiñ ïa ngi, une uba don hapoh jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.